hublay ya phi baro kamat pusan kabangan ay phi menta galong Augustine tu hong daw Jesus Christ Roman khatlai tukon khatsa ublay ukon yaw Augustine bakhoy baru Augustine usya skor ya kesur ublay om tang kata kajing kela bamut jong u nadu kadadun kamensin bat kajing im jong u kala bak labak na kajing long unong pop ubakrau sia kajing long rikhoi bakrau bha jong kabalang kane kalong ru na gabenta jungi iwei bai iwei shin rang bat kan thai tu kan ma ya kane wat ha ka klip mat gabenta ngilong kidung pop ki bakrau kadnu Henry kajing e jong blay ka kham krau bania ki pop ki bakrau bangi ki lale namar ujisu blaong ngalawan sa kani ka perthai om naga benta ki bahok Henry naga benta ki bapong Lucas san dekhon lai ku a namar kata ublay ukhot yangi baro ban kela babut bat ban long lu khoi Henry ban juba bat im khoi bat le ya kambon ublay kasong hangi simet ban jil ban yan ha kalanti ban long lu khoi ni ban long soi Matthews nhiều khot khat lai hadu khat sa wa Augustine bakhoi upan i yangi kanuksa bangi baro ngila banlong rungkoi kajing emu Augustine bakhoi hakipor chwa un ya snow ya kasul kajing khot ublay u Augustine u im kajing im banwat ya kanam kaburam perthai kajing sobha perthai bat kajing pen sobha ya kadok wat lau dalong hadu kani ublay uyaiwan wong ha evigan Genesis line the khot handa hakaba khaddu ublay ulakta yaw Augustine takaktin ublay langba kasithi Paulus apostol syaki Roman kalanong kabakhat lai kadkhot kabakhat lai hadu bakhat sa kabaong tungin ya don akor kumen sngi om da kajing yahla bat kajing ya buan bat kajing ya pihun Henry tu pong da Jesus Christ but what I be satya ya kajing treu jong kadok Augustine ulasya ya ublay bungkta ya gadolun bat kajing mut jing perkhan kumda kajing e u Augustine ya ublay kaya irhem ha kadolu jungu kaba pelong ya u Augustine bat ompai shu sya kipop ba ula jule kadai kamon ba juat jungu kajing terang ban im khoi bat ban yo jing sung ba jing tengen tang na ublay om naka perthai kani kajing shem u Augustine kadairu kajubam jung u ya Jesu habau Jesu khot ya u ong oi hagis nen bala letno ngalawa jing tengen jing sliang bat jing hun ha kaspa kanam kaburong perthai kajing brai kado Henry kini baro kimpen hun ya kajing terang kamen sim Jesu ong lada uno ubaslian te unwan changa bat undi namar kiwa jong ka ba im kin slay na kadolu jonga Yohanes nyo khot lai upra manta u Augustine upen ishai kada dai hangni ba ulak ya kajing bam ba jing di ka ba pen hun ya kajing than ba jing sliang
kamen sim jung u Jesu ulaong ngalong kalanti kai jing shisha bat kai jing em om don uban poi sha upa lai danga Yohanes kasau khon ban riu ko barolok bat para bangi baro ladang idang ngau tenna ban em bat kapom ngin ong kumno kani kala banlong nama riau akastin ngitep ulong ubri ubale bon kipom ibakra kani kejing keli ya kitu kibadang su tenat ban in ban kapom tengumta u akastin bakoi u ong yaki pha sanga ya kiba e yau Jesu bat kin sasu tho ya kabanga kren pha sanga bas liang bat ngan ban im khoi bat pha sanga ki barang ya denti ban poi sha bene kine kin sang su tho bha ya ki jing kren jonga nama kata phi ki bawa jing su bat jing tengen na ka perthai barabor kan saya lamnya phi sha ka jing jot nama ka jing penhun ya ka jing kwa ka do barabor kan ya lam ya u ne ka brew sha ki jing sne u akastin uben i hangi menta kalong kadai tang badai tang u Jesu bala ban penhun ya ka jing thrang ka men sim jongi u a jing kermen wat ya ka ba gimla ban yu i Hebrew khatway khon anukong kajing kwa bat kajing sliang ka ba khrau tam jong Augustin bat jongi kibri kalong kajing embom jukut bat kajing mipan ha kasni khadu Yohanes Henry khon saupo para Kristan bat paralog ladangi kwa bat bat mipat ha kasni khadu tu kala bamot na menta tu ngen bat imbhano nadu menta kasni Jacob a khot khat nyo khublai bat ublai unkul khu kordo ya phi baro